Ka jingai khublei ïa phi ki para bangeit baroh, ki paralok ki parajor, bad ki para mynsiem kiba kordor, ha ka kyrteng kaba thiang bad kaba donbor tam ka jong U Jisu Khrist uba u Nongpynim jong ngi. Ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba nga don ban ïalap ha ki katto katne tylli ki minit jong kane ka por kaba mynta ka long na ka Gospel katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 28, kaba ong ïa kine ki kyntien: To wan ha nga, phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Kane ka dei ka invitation kaba khraw haduh katta katta, kaba nga ngeit bym ju don mano mano ba lah ban ai ïa kaba kum kane ka jingkhot sngewbha kaba khraw kaba kat kane. Lada ngin phai sha kiba ha ïing kiba sem, lada ngin phai sha ki paralok ki parajor, lada ngin phai sha kiba heh kiba haiñ, lane shano shano, ngin ym ïoh ïa kaba kum kane ka jingkhot sngewbha lane ka jingtyrwa kaba kat kane. Hynrei ainguh ïa U Blei ba ngi don ïa uwei bad tang uwei, bad uta u dei U Jisu, uba long u Khun jong U Blei, u Nongpynim jong ka pyrthei, uba la ai ïa ngi ïa kane ka jingkhot sngewbha, uba la buh ha ngi ïa kane ka jingtyrwa, ban ong: Wan ha nga, phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Kane ka jingkhot sngewbha lane ka jingtyrwa kaba U Trai u ai na ka bynta jong ngi lang baroh, ka dei kaba la wan na U Trai uba u Nongpynim jong ngi hi, U Jisu Khrist. Bad ngi lah ban ong, ïano u tyrwa ïa kane ka jingtyrwa lane ka jingkhot sngewbha? Ym dei na ka bynta kiba riewspah ne kiba duk, ym dei na ka bynta kiba heh kiba haiñ lane kiba rit kiba ria, ym dei na ka bynta jong nga uba kren ha kane ka por lane na ka bynta ki katto katne. Hynrei kane ka jingkhot sngewbha ka dei na ka bynta jong ngi lang baroh ki briew ha kane ka pyrthei, kaba U Trai u khot ïa nga bad ïa phi. U ong: Wan ha nga, naba nga nga long ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim de, kaba u la kren katkum ka Gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 6. Paralok ba ïeit eh jong nga ha kane ka por, lada phi kwah ban ïaid ha ka lynti kaba dei, lada phi kwah ban ïaid ha ka lynti kaba beit, wan sha U Jisu. Lada phi kwah ban shem ïa ka jingshisha ha ka jingim ka jong phi, wan sha U Jisu. Lada phi kwah ban ïoh ïa ka jingim kaba palei, ïa ka jingim kaba dap kyrhai ha ka jingim ka jong phi, wan sha U Jisu. Un ai ïa kita baroh ha ka jingim ka jong nga bad ha ka jingim ka jong phi. Nga lah ban pyrkhat ba U Jisu, haba u peit ïa ki briew ha kane ka pyrthei, un ïohi ba don shibun bah ki briew kiba pyrshang ban wad ïa kata ka lynti jong ka jingim kaba bymjukut, kiba pyrshang ban wad ïa ka jingsuk, kiba pyrshang ban wad ïa kata ka security, kiba pyrshang ban wad ïa kata ka jingkmen bad ka jingkyrmen ha ka jingim ka jong ki, da kaba ki phai sha kadiang bad sha kamon, da kaba ki mareh shaneng bad sharum, bad kumta ter ter. Hynrei kim shem ïa kata ka jingsuk, ka jingkmen bad ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong ki. Bad dei ha kaba kum kane ka por kaba U Jisu u ïeng ban ai ïa kaba kum kane ka jingtyrwa na ka bynta jong phi, ko ki paralok ba ïeit jong nga, kiba ngi don lehse hapdeng ka confusion, shano ba ngin ïaid, kano ka lynti kaba ngin jied. U Jisu u ïeng ban ai ïa kane ka wonderful invitation na ka bynta jong ngi lang baroh, da kaba u ong: Wan ha nga. Nga kwah ban ong ba haba ngi wan ha U Jisu, ka jingwan ka jong ngi ha u kan ym long kaba lehnohei lano lano ruh. Ka jingwan ka jong ngi ha U Trai Jisu kan ym long kaba lehnohei. Lehse kum ki briew, haba ngi pyrshang ban wad ïa ka jingïarap da kaba ngi leit sha ki briew kiba ngi la khmih lynti ba ngin ïoh ïa ka jingïarap, Hynrei pleng kam don ka jingïarap hangta. Ka don tang ka jingduh jingkyrmen. Ka don tang ka jingduh jingkyrmen. Haba ngi phai sha ki briew kiba ngi khmih lynti ba ngin ïoh ïa ka jingïarap. Paralok ba ïeit eh jong nga, nga sngew ban ong ha kane ka por kaba mynta, ba lada phi la don hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen ha ka jingim ka jong phi, hapdeng kata ka jingshaiong ha ka jingim ka jong phi, kata ka confusion kaba phi don ha ka jingim ka jong phi, nga kwah ban ong ba U Jisu u ïeng ban ai ïa kane ka jingtyrwa, ban ong, wan ha nga, ngan ai ïa phi ïa ka jingsuk, ïa ka jingkmen bad ïa ka jingjahthait kaba bymjukut. Ki katto katne ki jingïathuhkhana na ka ktien U Blei kiba pyni ha ngi ba haba ki briew ki wan ha U Jisu, kim wan lehnohei. Don bun bah lada ngin pule na ka ktien ka jong U Blei kaba ïathuh ïa ngi ba haba ki briew ki wan ha U Jisu, kim wan lehnohei. Ki mad ïa ka jingkyrkhu, ki ïoh pdiang ïa ki jingkyrkhu ha ka jingim ka jong ki haba ki khot ïa U Jisu, haba ki wan hajan jong U Jisu. Lada ngin pule na ka Gospel katkum u Markus ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 35, ngin ïohi hangto ïa ki synran ki jong U Jisu kiba la don hapdeng jong ka jingïaid lynti ka jong ki. Bad ha kata ka jingïaid lynti ka jong ki, ha ka lieng kaba ki shong, la ong ba ka duriaw ka la khih phaloh, namar ka eriong kaba jur ka la beh ha kaba kum kata ka por. Ka la wan ka jingsheptieng ha kine ki synran ki jong U Trai Jisu. Ka la wan ka jingtieng, ka jingsmiej, ka jingsngew khuslai, ka jingjynjar jingmut ha kaba kum kata ka por. Hynrei ngan ïathuh ïa phi, haba ki la wan hajan jong U Jisu, haba ki la khot ïa ka kyrteng ka jong U Jisu, bad haba U Jisu u ïeng, u sneng ïa kata ka eriong, u pynjai jai ïa kata ka eriong bad ïa ki jingkhih phaloh baroh ha kaba kum kata ka por. Paralok ba ïeit eh jong nga, nga kwah ban ong na ka bynta jong ngi ruh ha kane ka por kaba mynta. Lehse ngi la ïaid lyngba ïa ki lad lad ha ka jingim ka jong ngi. Ngi la ïaid lyngba ïa ki jingkhih phaloh kiba shyrkhei ha ka jingim ka jong ngi, ha ka ïing ka sem ka jong ngi. Sngew kumba kan sa jot noh ka jingim ka jong ngi. Sngew kumba ka ïing ka jong ngi kan sa pait, kan sa pra noh. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ïa kane kawei, ba ka jingwan ka jong ngi ha U Jisu kan ym long kaba lehnohei. Namar lada ngi wan ha U Jisu da ka dohnud baroh, U Trai un pynjai jai bad un pynjem ïa kita ki eriong bah baroh kiba ngi ïakynduh ha ka jingim ka jong ngi, ha ki ïing ki sem ki jong ngi. Wan ha U Jisu, un kyrkhu ïa phi bad ïa ka ïing ka sem ka jong phi baroh. Shuh shuh lada ngi pule na kane kajuh hi ka Gospel ka jong u Markus, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba nyngkong ter ter, ngin shem hangto ïa u briew uba ki ksuid ki la ïoh ban synshar ïa ka jingim ka jong u. Ki ksuid ki la ïoh ban pynshitom beiñ ïa ka jingim ka jong u. Kat haduh ba u la lympat ïa lade, u la ot, u la pynmynsaw ïa lade. Ka la don ka jingpynkordit ka jong kine ki ksuid ïa ka jingim ka jong u, kaba haduh katta katta. Hynrei ka moment kaba u wan ha U Trai Jisu, bad haba U Jisu u la sneng ïa kita ki ksuid, ki la mih noh na ka jingim ka jong u. Bad dei ha kaba kum kata ka khyllipmat u la mad ïa kata ka deliverance kaba khraw ha ka jingim ka jong u. Paralok ba ïeit eh jong nga, ha kane ka por kaba mynta, ïoh lehse don na pdeng jong ngi ruh kiba u ksuid u la synshar ïa ka jingim ka jong ngi. Ki bor ki jong u bymman ki la teh, ki la khum ïa ka jingim ka jong ngi. Nga kwah ban ong na ka bynta jong ngi ha kane ka por, wan ha U Jisu, un pyllait luid ïa ka jingim ka jong phi, un thaw thymmai ïa ka jingim ka jong phi. Lehse u Soitan u la teh ïa ka jingim ka jong ngi ha kaba ngi la ngop, ha ki bor jong ka pop, ha ki bor ki jong u Soitan. Ngi la ngop ha ki bor jong ka jingmlien kiba sniew. Ngi la shah teh ha ka kiad, ngi la shah teh ha u drugs, ngi la shah teh ha ki jingsniew, ki jingthala ba bun jait jong kane ka pyrthei. Ngi la ngop da kaba ngi peit ïa kiei kiei kiba sniew bad ki bym tei ïa ka jingim ka jong ngi. Ngi la long addict ha ka pornography. Nga kwah ban ong, na ka bynta jong phi ruh, u Jisu u ai ïa kane ka jingkhot sngewbha. U ong, wan ha nga. Ngan pyllait luid ïa ka jingim ka jong phi. Ngan thaw thymmai ïa ka jingim ka jong phi. Phin mad ïa ka jingkyrkhu bad ïa ka jingpyllait luid kaba da shisha na u Trai Jisu. Wan ha u Jisu, ka don ka deliverance kaba khraw lyngba jong u. Sa kawei pat ka bynta kaba nga kwah ban pynkynmaw ha kane ka por kaba mynta, ka long lada ngi pule na kane hi kajuh ka gospel katkum u Markus, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 25. Ter ter ngin shem hangto ba u Jisu u la pynkhiah ïa ka kynthei kaba la pang mihsnam 12 tylli ki snem. Bad ka ktien ka jong U Blei ka la ïathuh ïa ngi ba haba kane ka kynthei kam pat shym la ïohsngew ïa u Jisu, ka la mareh shaneng bad sharum sha ki nongpynkhiah uwei hadien uwei pat, hynrei kam shym la ïoh mad ïa ka jingpynkhiah ha ka jingim ka jong ka. Hynrei ka khyllipmat kaba ka ïohsngew shaphang u Jisu, ka la don ïa kata ka jingngeit ha ka jingim ka jong ka. Bad ka la ong ba tang lada ngan ïoh ktah ïa ki rmiang jaiñ ki jong u Jisu, ngan ïoh mad ïa ka jingpynkhiah ha ka jingim ka jong nga. Bad shisha ka la long kumta ha ka moment ba kane ka kynthei ka la ktah ïa ki rmiang jaiñ ki jong u Jisu. Kata ka jingphlei snam na ka met ka jong ka, ka la rngat noh, ka la sangeh noh, ka la kut noh, ka la ïoh mad ïa ka jingpynkhiah ka jong u Trai. Ïaroh ïa u Trai. 12 tylli ki snem kaba ka jingpang ka la bat ïa ka. Hynrei haba ka wan ha u Jisu, ka la ïoh mad ïa ka jingpynkhiah kaba janai. Paralok ba ïeit eh jong nga ha kane ka por, katno tylli ki snem kiba phi phi la ïaid lyngba ïa kita ki jingpang ki jingshitom kiba la ban khia ïa ka jingim ka jong phi? Katno tylli ki snem kiba phi phi sngew ba kita ki jingpang ki la pynkordit ïa ka jingim ka jong phi? Phi la leit na uwei u doktor sha uwei pat, na kawei ka hospital sha kawei pat. Ngam ong ïa phi bym dei ban leh kumta. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi bad ban pynkynmaw ïa phi ïa kane kawei, ba ngim dei ban klet ïa une u doktor uba khraw tam halor ki doktor baroh, uba kyrteng u Jisu. Une un pynkhiah ïa ka jingim ka jong phi. Un pynkhiah ïa kita ki jingpang ki jingshitom kiba la teh, kiba la khum ïa ka jingim ka jong phi. Un thaw thymmai ïa ka jingim ka jong phi. Wan ha u, un pynkhiah ïa phi. Ki jingpang ki jingshitom ki la pynkordit sat ïa ka jingim ka jong phi. Paralok ba ïeit eh jong nga, nga khot ïa phi bad nga pynkynmaw ïa phi ïa kane ka jingtyrwa kaba u Jisu u ai na ka bynta jong phi ruh kumjuh. U ong, wan ha nga, ngan pynkhiah ïa phi. Ka jait jingpang kaba kumno kaba phi don, ka jait jingpang kaba kumno kaba phi kit ha ka met ka jong phi, wan ha u Jisu, un pynkhiah phar, un pyllait luid ïa phi na kata ka jingpang, un pynkhiah janai ïa ka jingim ka jong phi. Ïaroh ïa u Trai. Haba u Jisu u ai ïa kane ka jingtyrwa, haba u ai ïa kane ka jingkhot sngewbha, u ong, "Come unto me." Kane ka kyntien "come" ka dei ka present tense, kaba mut mynta. Bad haba u Jisu u khot ïa nga bad ïa phi, u khot ïa nga bad ïa phi mynta, right now, right there where you are, ba phin phai sha u Jisu, ba phin aiti ïa la ka jong ka jingim sha u Jisu, bad ba u Jisu un kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Paralok ba ïeit eh jong nga ha kane ka por kaba mynta, Phi lah ban don hapdeng ki eriong bah jong ka jingim kaba phi ïaid lyngba. Ki latlat kiba shyrkhei kiba la wan ban lyngshop ïa ka jingim ka jong phi, kiba la pynduh jingkyrmen ïa ka jingim ka jong phi. Phi lah ban don hapdeng jong ki jingshah teh, ki jingshah khum, ha ki bor jong ki ksuid, ki bor ki jong u bymman, ki bor ki jong u Soitan. Phi lah ban don hapdeng ki jingkhum jong ki jingpang ki jingshitom kiba bun jait ïa ka jingim ka jong phi, kiba lah ban khia ïa ka jingim ka jong phi, kiba la pynkulmar ïa ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong phi. Nga kwah ban ong ïa phi, nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ha kane ka por ba u Jisu u ong, wan ha nga. Phi la thait, phi la khia, ki jingkit jong ki jingpang ki jingshitom, jong kita ki bor jong u bymman, ki bor jong ki ksuid ki khrei, ki jingkit jong ka pop kiba phi la kit ha ka jingim ka jong phi. U ong, wan, ngan pyllait luid ïa phi, ngan thaw thymmai ïa ka jingim ka jong phi, ngan kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Para bangeit ba ïeit eh jong nga, paralok ba ïeit eh jong nga ha kane ka por, nga kwah ban pynkut ïa kane ka khubor jong ka jingïalap ka jong nga ha kane ka por na ka ktien ka jong U Blei, na ka Gospel katkum u Mathaios ka lynnong kaba 19, ka dkhot kaba 26, kaba ong, kaei kaei ka bym lah ha ki briew ka long kaba lah bad U Blei. Ïaroh ïa U Trai. Phi la sngew kut lad ha ka jingim ka jong phi. Sngew kum bym don shuh mano mano ba lah ban ïarap ïa phi. Sngew kum bym don shuh mano mano ba lah ban kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Hynrei don ka lad ha U Trai. Wan ha U Jisu. Phin ïoh pdiang ïa ki jingkyrkhu. Phin ïoh mad ïa ki jingkyrkhu. U Blei un ïoh ban kyrkhu na ka bynta jong phi lang baroh. Ha kane ka por nga kwah ban duwai kyrpang na ka bynta jong phi. Phi lah ban peit ïa kane ka program ha kane ka por ha ki ïing ki sem ki jong phi, ha ki kali kiba phi don, ha ki bri lane ki lyngkha kiba phi don, ha ki ïing lane ha ki office kiba phi don, hangno hangno kaba phi don. Lada phi ïohsngew ïa kane ka jingtyrwa kaba khraw ka jong U Trai Jisu, ai ïa ka shi minit kaba kordor ka jong phi ban dem ban duwai ryngkat lem bad nga ha kane ka por. Bad nga ngeit phin ïoh pdiang ïa ka jingkyrkhu, ïa ka jingpynkhiah, ïa ka jingpyllait luid kaba na U Trai Jisu. U Blei un kyrkhu ïa ka jingim ka jong ngi lang baroh. To ngin ïa duwai. Kynrad ba ïeit eh jong nga, nga wan ha khmat jong me ha kane ka por kaba mynta. Nga ainguh ïa me ko Trai na ka bynta kane ka khubor kaba nga la ïoh ban buh hapdeng jong ngi lang baroh ha kane ka por kaba mynta ko Trai Jisu ba ïeit jong nga. Trai, nga duwai kynmaw kyrpang na ka bynta kito ki para mynsiem kiba kordor ko Trai, kiba la pyrshang ban ïaid sharum bad shaneng, ban leit shatei bad shathie, ban wad ïa kata ka jingsuk, ban wad ïa kata ka jingpyllait, ban wad ïa kata ka jingpynkhiah, ban wad ïa kata ka jingkyrmen ha ka jingim ka jong ki ko Trai Jisu ba ïeit. Nga duwai ha kane ka por kaba mynta ba men plie ïa ki khmat kiba kynja mynsiem ki jong ki, ba kin ïohi ko Trai Jisu ba ïeit ba ka don ka jingkyrmen tang ha me ko Jisu. Ka don ka jingpyllait luid, ka don ka jingmap ei, ka don ka jingkyrkhu kaba khraw tang ha me ko Trai Jisu ba ïeit eh jong nga. Bad ïarap ïa ki ba kin phai sha me ko Jisu ba ïeit eh jong nga. Kiba la shah teh ko Trai ha ki bor jong ka jingdum, kiba la shah teh ha ki bor jong ki jingmlien kiba sniew ko Trai, kiba la shah teh ha ki bor jong ka pop, ki bor jong u Soitan ko Pa. Nga duwai ha kane ka por ïa ka jingpyllait luid ka jong me ko Jisu ba ïeit. Kumba nga la pynpaw na ka ktien ka jong me A Trai Jisu ba ïeit, kumba ngi la ïoh Trai ban pynkynmaw na ka ktien ka jong me, kumno ba me la leh ïa kine ki kambah kiba khraw, men leh ïa ki juh ki kambah ha ki paralok kiba ïeit ki jong ngi, ki para mynsiem kiba kordor, kiba don ha kane ka por kaba mynta, kiba ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong me ha kane ka por kaba mynta ko Jisu ba ïeit. Kin mad ïa ka jingpyllait luid bad ïa ka jingpynkhiah ka jong me ko Trai Jisu ba ïeit, bad ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong ki lang baroh met bad mynsiem. Sngew ko Kynrad ïa ka jingduwai bad ka jingkhot kyrpad ha ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist, uba u Nongpynim jong ngi, ngi duwai mynta bad ha la karta. Bad ha kaba wai noh ruh to ai ba ka jingaiei kaba dap biang ka jong u Jisu Khrist uba u Trai, Ka jingïeit ba U Blei U Kpa na bymjukut shaduh bymjukut. Ka jingïasyllok kaba hun kaba thiang bad kaba pynshait bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. To kine lai ha uwei U Blei kin long ryngkat lem bad ngi baroh, naduh mynta bad ha la karta. Amen. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Amen. To wan phi kiba ban ka pop, don jingim ha U Trai. U kular ban ai bor ban jop ïa ki jingtlot jingswai. To wan ha u, to wan ha u, to wan noh mynta. Un ai jingim, un ai jingim, kumne hi mynta. Namar u la ïap khnang ban ai jingkyrkhu kiba koh. To bret ki pop ha snam U Trai, phin mih tam ïa ka ïoh. To wan ha u, to wan ha u, to wan noh mynta. Un ai jingim, un ai jingim, kumne hi mynta. U long u lynti jingshisha ba phin ïoh jingjahthait. To ngeit ha u kumne mynta, na jingkitkhia phin lait. To wan ha u, to wan ha u, to wan noh mynta. Un ai jingim, un ai jingim, kumne hi mynta. To wan aiti ha U Khrist mynta, ngin leit lang sha burom. Sha kata ka ri kaba bha, ba tuid jingkmen junom. Ha ka jingsuk ngin ïoh shongthait bad U Jisu U Trai. Haba naduh jong ngin ïoh lait ban poi bneng baphyrnai. To wan ha u, to wan ha Trai Jisu.